Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Hanyo Tribute Council ha ka khat khandai trik ubnai naiwing arajar arpuai kala kren da ka basyai bakan persya abet je ka jing terwa jong ka sorkar ban penpoi da ka rel kit brew ne ka rel kit mar syapo ka ni ka jilla kat ba 4 la ban pentrai kam ni ka inline permit bat kat ba amdon ki an ki baklan ban yada ya ka jilla Meghalaya na ka jingwan rong kertep jong ki menderi. Habaya keren bat kilat patai khubor Presiden ka Hanyo Tribute Council usamla Robert June Karajarin uloong balada ka sorkar kamla ban wanra ay ki an ki baklan ban yada ya ka jilla na ki poiwir kan sa poi kapor baka jilla Meghalaya kan sa kelalong kum ka jilla Tripura. Naka liang jong ka HYC na du chua ila penpau sai ba naka liang jong ni maseng ni nompat pediang ya kanu ka rel la da ka di ka rel kit mar ne ka rel kit brew kat bom 4 la ban pentrikam ya ka ILP badi kuwai ki anya dari kuma pitip mengi de tang ka jep ndru ka bari pat ya ka ba hakanu ka por ila ban sha tampat no ha ki jep ndru he pat jong kari India bat jong ki brew na bar jong kari India ladang ngim ni ta ki an ki kanun ni ka ban yada ya ka jerung ka tlep jong ki poiwir ha ka jala ka jongi la de yo ki wi ki jala kum ka Tripura ki katu ka ni ki benta jong Assam bat haduk menta dangin pej kum ka Shillong bat ki Plainbel dong garo hilru ni la de lupa ka victim la ni ta ki nong sakta hakan ni jengru ka tlep jong ki poiwir ti sakat no ngi kum ka jelang ngidang pediang la ni ngidang kedup la ni ai jaka ya kini poiwir poi hap bikin syong ha ka jala ka jongi kum ba kalong menta sepo ka ar ni kisit kini ki immigrants kila control ya ka legislative assembly ki jongi haka treat haki major treat komponen jong ka jala jongi kila bat kini ka business kila control maki bat haki bun kiliang nila yo i ba na kat nang mi ka sngi bat kaya ka jap ndu go jongi kila nang sya thombor nang sya lebor kildon ki brew ki bala penyap ki brew jongi bat kum juru ki ba challenge by open di social media kum wiki day ki bang yo i ba wat ka police department ku kamla ban kem yo no brew ti lada ni perkhat janai ba lada kajak ndu go jongi kam yo ya ki anya dari kerki ngin poi syaka benta bangin long thik kum ka Tripura lane kum Plainbel ka Rohil bat lane kum kiwi ki benta jong ka Assam ti nakaliang seng halor kani kanong rim ni lakran syai ba nginom pediang ya ka no ka rel kat bom parla ban trikam ya ka LP bat ikiwi ki anya dari kum ba ka basungsi kalong ba nadu bapa se resolution no KLP ngim yo i ba sarkar jala kanda simki adu kata-kata ban follow up la ni ban budin ya kani kumba kolong mentali ki paiba bubun balang ki sedang ban artin la ni doubtful ya ka seriousness jong government bat kila ong hiru ba ka jing pas ya KLP resolution ka ditang ban penthami paiba ban penthanda ya ka jing klut ki paiba hak tu snem padang dot ka CEA ti kum kita kelas dang mi asan perkhat jong ki bobun ki balang ber kum juru asan perkhat jong ki sang balang da pin pet ya ka MRSSA amendment bill arjar arpo ki lepas governor hadu mentala sistem tamru klemson ki don gatuk MRSSA ka bakren sapang ka jing don jong ka district task force ka bakren sapang kata ka jing register ya ki nong song wai ka jing don kita ki entry and exit point ni klami semlai bakal adon ka jing petrikam kata ka entry and exit point ki tho entry and exit point da 5PL ki beru kut ki ong bakadi tang covid center ti kan ni ga jinglong double standard jong state government om tang kata la da fin page ya ki directorate of infiltration itu ki infiltration chat gig ngimi ui ba ki faida la ne ba ki trikam syahdu ta hidang lap da lagi jong ki khamat haman ki jaka ya ka ki beru ki barung ha jala jong ki klem ki kot islam ti kumnung in sania ya government bahkan tek la kam ya ki inflok bahkan wan rasa takarel menta wat ya kini ki an wat kini jing dawa kan parla ben fulfill wai kala don karel ka rel ka di karel be kam di ngim di ben perkhat bayi rel ide itu surok do bilat bateri dah skim spasngi boong ka sinong ba sya tang ki bicycle sya tang ki baj sya tang kalirit sekali he am sya wai kala di karel we truck kemut karel kala ya but there is kadon ru ka chan ba kani kan di interstate railway
kaban connect ya kawai ka jela na asam se kawai ki jela lengba ka makhlia lanin la asam sha asam te shubuk ka de ki interstate railway lan ki intrastate railway kumnungin pensange eta ki bru bukit bru tina kalian ngaseng nginom pediang hiru bat ong kata karul kit bru ne karul kit mar mar ni sing thu hi wei kala poi karel kakit bat bru kakit bat mar kata ka jingkeren jong u CM bron borom ba kitat kimar ki matala da kawan karel dangin pej agoro hil nga lik saw samsin sa agoro hil nadu ba wanra karel we het ngam yo i bakan don tan kata ka jingot ker kimar ki mata pindi sha pam jai dukan ro kalong kaju ki bangit ki dang yalong hi mar kaju kitiar kitar ngi i ki yalong mar kaju ka petrol ha garohil ba ka petrol ha bat ka petrol ha kasihil kilong kumju ka diesel kilong kumju te jing sha la da tat sha ka de bentat am petrol ba diesel ha garohil i klem yo i ba ta ka don ga jing tat ta fin compare teng le ka asam ban makhlia teng kadang tat ka petrol bat ka diesel ha makhlia ban sha asam ila ban persipia nes tingkaru ti ha ka jing sung thu hi ga jong yi kun kaseng ni singoban ong ba kajing keren railway kadi ban long hadin bala pentrikam ya KLP om deh haswa ban pentrikam ya KLP hidawa nak sarkar pentrikam swa KLP pentrikam swa MRSSE pentrikam swa ya MRSSE amendment pentrikam bahaya ke Directorate of Infiltration ngin seh pek hari kat bom patla ban le ya kini ngisi ban ong ba ka railway kan diketerap lan kan dikata liulep ka ban de ban kajing penjot ya kar riba ka jap do jongi batale le nak le jong kai si nginum la ban pediam ya ta baki pas ya KLP mo kala de sa kamram jong government ban jong KMLA ban follow up ya ta baro sekata ka di ka jingdawa jong kisang balang kadang de betang ka isu jong kisang balang tu wei ba kala pas ya kala de sa kamram jong state government ban follow up ya ta resolution lem kum ta phin pas resolution yu bale phin penlut ka ya kapor bale phin su bali pin su pas kaya resolution la da pin don jimut pentrikam tela da pi pas kaya resolution kelam pentrikam kala long ko ba install ya assembly hi bro we ti nakliang jongi hadin ba pas resolution ki jing tho le tena ya ken chu la bon than baca MP baca CM baca Amit Shah baca Prime Minister Modi baca Governor baca Presiden ngila de tho kajing kendu tang padu Amit Shah ru asin ngila de kendu nakliang jongi kiseng balang kajing ya kendu ya ki political party per ki minister nakapor sa kapor ngilai kendu tile bat hadin katang yang di ban kelet bala asne menta kumo hitip ngidon ha covid ya kaba borok hijing ki pai ba borok hijing melung pai ba wat ban kamai kaji ru lakhang ti lesi kadi na kita kada ko penlong ya ki pai ba iban perkhat bangi song kliti rekam dei bungi song kliti nakaliang jongi nakapor sa kapor ngi follow up ngi keren ngi yai budin yang kene kam hari tang shu ki mentaru kumbo pitip bahadu mentaru ngi ka covid kam pat dalaj ba ti da pej nakaliang ka sarkar lek ong bakan saja sa ta ka third wave tingi perkhat sa ki baduk basuk ki bru ki baduk bala ki bayap tangan ngila WI lang ba kini ki ars teli ki snam ngi haban lek ban ai covid relief banirap ti kam dei than ka basuk yang ngi ban lek kai bar khlam ta khlam ka sa hi khlam kam bit yanu ban le kai khlam ti nak dau de na ini dau iba penlong om di tang ngi re chan maro ki sel halang ban kham thanda kan dia rengen thu pi ngi don pat ya ka seriousness ngi don pat ya ka jing thrang ka bahok ba shisha ban dawa ban pen urlong ya kan kam hari lada sarkar ka i ibe ya kan kam le e kan ngi hap ngimpan si ban mi biang sakmat ya ban penbor ya ka sarkar ban penkongu ya sarkar India ban pentrikam ya KLP bat MRSSE bat kui ti henry kumba kalong ta kumba pitip mo kajinglong kajingman kam dalong favorable tan ban le kino ki briu dang tang sibanai mta ki kali dang tang sisngi asngi mta ki dang yo kamai haka capacity ki jongki kamdei than ka basuk yangi ban yin su khendeu thalai covid kamdei than ban in su ignore ya baro tinolor KLP kumobitip ki bon gi isu
pun usam ni habe pe ka them motor ni habe pe ki isu ki bobon ti ni kan tu ki ba ban yai ai men sim ban yai sania ni bat ni khmel ti lang ba ka jing yai tristom jong baro ombe tang jong ni sem halang ku mangiong kanim tak la di ke isu jong baro ke mele kala di ke isu jong ke pi ban gi na terong leb ne kam ti khmel ti lang ba ka jing long seriousness jong baro ngin la ban pun urlong la ka manipur kala ban le beli mangi kam khlian ni ma ban yo kan